Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongdi walang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor mata ka step. Umantri rang badu kari Narendra Modi ong ba ka mangtingka 8,000 riu 8,000 nyau jong kari ka bu akhmat ki jingdon kam jong ki nongsong snong bat kan wanda stet ya ki jingkela ha ka jingya chaprang jong kari. Yaro umantri rang ba ka jila konrat ki sangmai ka jing perkhat kerpang na ka benta ka roi ka par ka than chate lam mingi ha ka mangtingka 8,000 riu 8,000 nyau jong ka sarkar India. Legislation menta ka kan hunyil akai Kickboxing jong ka Meghalaya State Kickboxing Association ha ka 5th India Open International Kickboxing Tournament ha New Delhi. Ki khubor ki bavnia. Umantri Ramadu kari Narendra Modi ula batai shapang ka union budget 8,000 riu 8,000 nyau kom ka mangtingka ka bashim khamat ya ki jingnan kam jong ki nong shong shnong bat ka banon ra state ki jingkala ha ka jingai lenti ki India ha ka jingsan ka jongka. Hadirin baka menteri pelaut tingka ka Nirmala Sitharaman kelawan rai ka mangtingka hapo ka ying darat parliament menteri rang bado ula ong baka ni ka mangtingka ka aibor ka yok ka kot jongkari kan pen ko bor shu iki nong shong snong bar kan pli ya ki lap thamai na ka benta ki samla. Ha ka bedi baka mat ekren ka sarkar sapang ki jing pen thamai da ka reform express Modi ula ong ba ka ni ka mangtingka kan kersan ka jingai linti ki India ha ka jing persang man wanra ya ki jingkela bat ka ban aila ki samla don sap ka India bakin kiyo ha ki kam ki jongki. Modi ula ong ru ba ki nong India ki angnut ban kan jo asya ka kedan ka ba lai na preng kiri ki pla kiu step ha ka yo ka kon. Ka union budget 8,000 riu 8,000 nyau balawan ra ka menteri plat pisa tingka ka Nirmala Sitharaman ka dei ka ba ka jingkmi linti jong ka long ban kan tiu ki karkhana ki ba pher ha ka than chate lammi ha ka ba kan wan ra state ya ki jingkala ha ka liang ka jingyo jingkot ba ka than ka bala ban kring ki nong wan sengkam. Menteri Ramba Konar ke sang mau la ka jingiro halor ka ni ka jing perkhat kerpang ya ka than chate lammi ha ka mangtingka jong kuri. Kani ka pen iya ka jingmut ka baskem jaka sarkar ban pen kala ya kani ka than sya ka jingbit jingbiang la ong ukon rat ki sangma ubabat ru ya ka kampisa tingka ha ka jala. Kamang tingka jaka sarkar India ka la pen kalain syu ya ka jingmut ka baskem jaka sarkar pedeng ban kentiu ya ka roi ka par ha Meghalaya lingba ka jing pen yap ya khajana ka ban no khambon chi jala ba ka jing bha tingka ka ba khambon ha po ka special assistance ban pen telon ya ka trei ka ta ka ba khambha. Ha ka mangtingka 8,000 riu 8,000 nyau labha kendai hajar riu spotlight hui klor tingka ya ka Meghalaya hapo ka tax devolution ka finance commission kala ai ya ka Meghalaya ya ka rural local body grant ka basis pa kendai pho klor tingka ka urban local body grant south kendai klor tingka ka state disaster response fund grant ka ba riu hulai klor tingka ba ka state mitigation fund grant ka ba khan riu point r not klor tingka. Ki jing terwa balakan thop akamang tingka kum ka jingbo ya ka National Institute of Hospitality ka National Destination Digital Knowledge Grid bar ka jingkin tiyo ya ki kam jungo kai perthai ki long ki kabu ba crown na ka banta ka Meghalaya lapan sngaw ka tanat bisa tingka jong ka jila. MLA ka BJP na penthor umkra ba heng ulakan tu ban penklan mahaya ka an Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA da ka ba ai ka jingpun ko bor ka ba kham khlan ha ki dor bar snong uba heng ula ong ba la dei ban pelong kong san ni ki dor bar snong bakin bu jing tho ka jingwan jing ki briu ki banabar na do ka sngi ka baningkong ka bakin thupru ya ki to ki ba sa ha ki ying basa kom ki homestay lan ki hotel lan ni ying briu ha ki jakanong kendong uba hek ula banjur ba ka long ka badan kam ban pendung kerteng ha ki dor bar snong bat ban ai jing tipru sha ka thanat pulet ka bajan tam ula ban susu da ka boong bahap na pikir bhai ka jingwan jiki briu ki benabar naru tang marya poi ha ka no ka snong la ka dei ha ki jaka sor lani nongkondong kumju ha ki than khapot ula pen remau ba bonsin ki mender ki rung sa Meghalaya da ka ba pen pau ile di kum ki nong balasngi lani ki nong khayi ka balong ka mat ka basngau khya shibun na ka banta ka jingsingan ha kari kani ka khubor ka bawan chwi na ka Akashvani Shillong.
Kini ke Akashvani Shillong ke bawan nam shpi ke kubor. Ke district magistrate jong ke East Khasi Hills kelapan mi ke hukum apa ke kendon chi spa nrufulai jong ke BNSSR hajar arfulai ke bakang lat ke jingkai ke jingbo lade lani ke jingde kutiai ki dokha ki basu shalan bi an na ke ri Bangladesh klem dadan ki kot kisla ki babiang. Lapan mi ketika hukum hadin balai jingtip ba kadan ke jing shalan be an ki dokha ki ba poi sya ke ni ke district ling ba ki jaka kapot ri kilenti duriau bat ki wei ki surok kali. Kebuat punya district Kasham bagi bakum kini ki jing le jingkam ki long ke jing pun ken ye ki an jong ke custom and food safety bar ke bo ya ke jing ko jing kya ki pal ba ha ke jing sir ke bakrau. Lada lap ya kino ki breu ki ba pun ken ya ketika hukum bala penmi kin ngat ha ke jing sya pen sitom kat kum ki kendon trekam RR lai jong ke an BNS R hajar R pulai. Kini ke hukum ngan trekam modor haduk ba anda penmena da kemuhipan. Ka Deputy Commissioner juga Food Safety kong DBS Mukim minnin kesengi kala ai ke jing pensyai patba bahadin beladap tes ki dokha ha keleng ka Meghalaya la shem bi ki long ki babha bat ki bada biang kat kum ke jing bu kendon ha ka jing pemi marba patba bat kala kentat ki jing mi jong ki kubur hamsaya ha ki social media syapang ka jing bam biang ki dokha kala itu balapha ya kumba sau sanjat ki nomuna dokha sha ki jaka tes ki badan hakol kata batla syam babaro ki long ki babiang kat kum ki kendon balabu deka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI bat amsham lap bakindon ki ta ki heavy metal ha ka jing jurip baju penlong man nakapor ka kong DBS Mukim kala itu ba amsham lap bandan formalin ha ki dokha katanat food safety ke jupenong ya ke jinglik kimi ke jing biang jiki marbam nakapor syakapor lingba ke jing pentrekam ya ke food safety on wheels ha ke jing tes ya ki peleng dangshen la shem ba kilong ki babha la khot hajir ya armut ki khot jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo people FKJGP Syah Sadar Police Station haka baydei bakajing no bakila takti ya way no hikai barjala ubahikai haka way na ki coaching center Shillong u Chief Organizing Secretary jong ka FKJGP u bakraw ko par nong si ulai thu balakot hajiri ki haka baydei bakajing ja ka balja ha unai lar arhajar arpusan haka baka way kan thai khasi kala ujor baute nong hikai ula kta ya kalong renyang jongka ulakam baka seng kala le banyak kendo e nong hikai banyak kran bat u halor kati ke jing ujor bat kam hadin pat ki pulit kala kena penban bagi la syo ya u bon ki nong kershan ke FKJGP ke le buat ya ki de khot ki bala sya khot hajar sya thanat da ka ba perta artat ki kentien persya ki barjela ka kenhon ka bakan top arpun rewot ki khot kum ki nong le akai ki nong lam bat nong panya jong ka Meghalaya State Kickboxing Association MSKA kilami mintin ka sngi na ka jala bani ishimta ha ka 5th India Open International Kickboxing Tournament ka balong nadu ka South Tarik hado ka Pratrik udumpang hajar arpun rew ha New Delhi ka kenhon ki nong le akai ka MSKA ka donru ya ki keteng jong ki tu ki bala juk mikmat haransan ka perthai kum I Daniela IW milim ngap medari pelaling dot nongbri babit karsono bat I belladonna pakinten lai lam ya ka kenhon ki nong le akai di ki arut ki licensed coach ki belong ba kraw jutang karsentiu ba forwell kong malai ki nong ikun kickboxing menda ka kenti ki kentop ya kendai ki kentai bat khat sawngut ki shinrang ka kickboxing kabadai ka jingin akai bala itu dengan International Olympic Committee IOC badda katanat Youth Affairs and Sports kala punyo anam arspa san punyo tuli ki takma na kamenta ka Meghalaya haba khen nadu usnem hajar khat nyo hadu menta katugani ka khubor kala kot bakala wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaje nginya so baga Delhi station na kamenta ka khubor ka tin Hindi ban penbu ka khubor pareng ka por prakat san minin kadi ka Akashvani Shillong sngobhavan amanta yaki khubor na Delhi